Kublai phi ki viewers sai sin pan hagani ka video ngan wada yang phi ya ki khubor like kam te sungha ban page yang ka video nadu ka sedang hadu bandakut khnang ba phin tip ya kini ki vacancy post ki balai hagini ki department ki bangan sapentip shipi te sai sin pan lada phidang de ki batmai ha kani ka video ban ha ka channel ki jonga subha ba phin ya share like but subscribe nak banta ki latest updates lani ki khubor like kam ki banangwan hagini ki singi khnang ba phi bat ki parlok jong phi phila ban tip ha kum kinu ki department ki ba like bat phila ban apply la da phila ban biang ya ka qualification la ne ka kerdan pule to metangin ya sngam no ya kani ka employment news ha kani ka kenti ka bamta de nagalyang jong ka India Post kala khot online application na ka banta kinong sing jong kari India hi bro kowe but ka don ru ka vacancy post hapo ka state of Meghalaya la ne hapo ka state ka jongi na ka banta ka post jong ka Gramin Dak Savak la ne GDS kata ka badai jong ki branch postmaster BPM but assistant branch postmaster ABPM la ne ki Dak Savak hai ki office ki baper but kibadon hapo ka di India hi bro koi but kamtam e hapo ka state ka jongi tikom ta la karpan ya kinu ki candidates ki bala pendep ya ka qualification lengba ka jingpan jong kani ka department jong ka Ministry of Communication Department of Post Office ila ban apply ya ki post ki balait hadu arpho hajar tam e ka bala kot haju hapo ka di India ka jongi te nakabenta ba phin le ya ka registration subha ban apply online te lada phim tip kumno ban apply online subha ban bu e ki comments ki jongphi kan sapani ye phi kumno ba phin apply but phin le kumno ba phin yo ban apply ye ki te ki post hapo ka India Post gd.online.gv.in te lada phila nangru subha ban le langba ka official website lane ka link ka bangan subu opo description box kata India Post GD online.gv.in subaban klik lumba kata ka link bat pisala ban apply te ka registration date lani phila ban submit yaki online application jungpi nadu ka shipo tarik banai ba ar ajar apsan hadu ka lai tarik banai balai ar ajar ar pusan subaban bat jingkan mau yaki ni tarik ba phila ban submit yaki online application ki jungpi bat kan donru ka correction date lane ban le ka correction yo le se phi bakla ha ka por ba phi submit ya ka application te naila de phi ban correct ya ka application ke jong phi kata ka hanriu tarik ubnai balai ajar opsan hadu ka pra tarik ubnai balai ajar opsan te ha ka por ba phi le ya ka online application subha ban bu bhai ya u email ID ujong phi bat kumjuru ya u phone number khnang ba phinsuk ha ka wi ka sngi lada phi login te kumjuru ya u password hadin ba phila create ya ka new account subha ban thop ha hai notebook bu ha khnang ba phinsuk ban login nda phila kwa ban le ya ka correction te din ba phila tip ya ka te ka online application bat kitarik te mentang in the page ya ka salary lene ka allowance ka ba kane ka department ka ai sha kitu ki basha select gane ki basha jit ha ka bantre ha ki post office kata nakbenta ka category jong ki BPM ka salary kan de khanar hajar hadu arpkhnai hajar lais pa phapho ba nakbenta ka category ABPM lane dak seva ka salary kan de shipho hajar hadu arpsau hajar saus pa nyopho sumbaban bu jingan mau ya kene ka salary ru but ka eligibility criteria lane kumno be phila ban apply ye ki post nakamta ka age limit ki la ban apply lane ki candidates ki bala dap khat pras nem shejrong but hadu sau post nem de nadu khat pra do sau post nem kamtam e ki badai na po state Meghalaya ngila ban apply but kandang don shuru ka relaxation date lane ke jingpen jalan reta kata nak mta jungi ki ST kabade sans nem kata kabumut nadu khat pras nem hadu sau sans nem ngidang la ban apply na kabentai kiti ki post jong ka kategori jong BPM ban ABPM hapo ka India Post jujur ngin pe na kabenta ka qualification nakliang jong ka India Post ka lapan ya ki candidates ki bakwa ban apply na kabenta kiti ki post
ba kidei ban pass ya ka secondary school examination certificate lane kidei ban pass ya ka class 10 shajrong te kino ki candidates ki blak pendep ya ka class 10 subha ban apply no na ka banta kite ki post jong ka BPM bat ABPM badru long hangne ba kino ki applicants ki bakwa ban apply ya kite ki post kidei ban pule yala ka jong ka local language lada mengi ki kasi namar hapo ka state meklaya kala hadu chispa khatnyau tili ki post te nakamta kite ki chispa khatnyau tili ki post ki candidates ki ba wa ban apply ya kite ki post kidei ban pule ya ka khatin khasi hadu ka class 10 te lada pimpule ya ka khatin khasi kata ka bomut kinum select lani kinum pediang ya ka application ke jongphi bat sushuru nalor kate ka qualification lani ka kerdan pule kiwe pade ki jing pule ki ba pihak ban tip lani pihak banang kata knowledge of computer te pihak banang komputer but knowledge of cycling pide banang ru banyak cycling la gade ka cycle lani motor bike lani motorcycle but kumjuru adequate means of livelihood kumno pide banang kumno ban deal lani kumno ban ya im rangkat bat kete ka jaka ka ba pihak bantre kita gide ki ada qualification ki ba kwa lani ki ba pan long ba kete ka India Post yang kinong apply ditangkum to hi hakabaya day bat kani ka post lani kini ki vacancy post ki balat na po ka India Post de nga subhai ya phi ki candidates ki badai na po ka state Meghalaya lada pi don AA ban kali halor kate ka India Post ka balat menta subha ban bu ya ki comments ki jongphi bat ngandang don shibun ki bangan sabatai namar ka instruction lu ka don shibun ban batai ya phi kumno pin apply bat ki criteria ban sya select na banta ba pinyo bantre ha ki post office yes ngoba ban bu kita ki jingkeli jungpi lada pidon but kumnoru ba pin apply tang lumba ke mobile phone lada pikwa ban apply hi tangata hi sai sinpan ngakarpat ye pi lada pidang tmai ha ka video ba channel jonga wat num klet ban ye share shaki parlok ki bajan ki jongpi bat kumjuru ban ya like bat khamtam e ban ya subscribe namar hagane ka video nganawan ra tang ya ki employment news lani ki khobor lai kam khnang ba ki khun samla lani mapi ki ba page ya ki video ki chunga phila ban apply kat kum ka jinglai jong ki post kublai shibun stay safe god bless you